Hadirin bakasang NPP lanikan National People's Party. Kalau job biang ya ke election MLA House 6 arca apply. Kalau yo pendam sa ya ki pabuan ki wei pat ki MLA jong ki wei pat ki seng. Bat kita ki kentup syua ya ki artli ki seng trairi ki bapau jong kejela Mikhalaya kata ka UDP bat ke HSPDP. Dakaba kilaya lait bantrai senrop hakane ke sarkar Mikhalaya Democratic Alliance. Bat Slam hadian kata kilala penduk pendam ya kaseng PDF kebadan arngut ki MLA bat hadian kata kinang yai beteng ban kwai saya ki laingut ki MLA jong kaseng kongres bat ki penkut no dak kebakhang tala sendon ya ke yeng ke basencer jong kaseng kongres dak ba ki sim no ya ba Ronnie Willingdo ubadai Mauding Shan bakhadu jong katai kaseng kongres hakadorbar jong kecelah kumta hakini ke Arsenal Steng ke NPP kalala ban pendam ton ya ke artli ke sang pertai kum ke UDP bat ke HSPDP bat nangta kilala ban penduk cat ya ke PDF bat nangta saya ke sang kongres haka yeng dorbar celah bat mentah nakaliang ki MLA ki badan hari kasih ki kentup satang ya MLA jong ke sang Trinamool Kongres bat ya ki MLA jong ke Voice of the People's Party bat ke cingkeli ke pemiang ni kalong balada baro ki MLA nari kasi ki kwalut ban lek so NPP ka bujukot ru ke parti karu hanrei kumnopat ki MLA Nagaro Hills bakim kwa ban lek so syakate kaseng katai kadai ke cingkeli ke bakong san bha baki nong chiet ki dei ban keli yalade bat kata kalong balada ki saungut jong ki MLA jong ke TMC ki badan Nagaro Hills ki yang scam bandon hak tiah ngejat jong mukul sangma kum unong yalam jong ki kat ba shane pat ki chuklam kum ki deng ba hang ne ka mi beng ke cingkeli baki nong chiet kiladai ban thau dar jor bhayal de halor kane ka chingphat chandat jong ki nomi khmat jong ki bat lada che ba kim yit bene shwa yala ka jong kalat kalat kumta kini ki chingche kindang yai che nakawai ke election shakawai pat la ru ban pen kan mau hang ne ba ke election MDC kala jan Nagaro Hills handrai ngimsim layo i ya ki kertong election bakin lek penyeso NPP kumba khore ki MLA ki badai ban mat ya ki election hadu sa Arsenal Steng kamkut tangkata handrai ngi habru ban pen kan mau ba usalang sangma ubadai wei na ki MLA ubala rimha jong ka Cambridge handrai uchongkhop hakasang kongres kabadon kalyang persya bat uyai job man ka election wat hadu ka election MP ru hak sunam arca apsah